Nga ai khublei step sngi U Trai kaba kmen, kaba dap jingkyrmen ïa ngi lang baroh ha kane ka sngi. Kane ka long ka sngi kaba kyrpang, ba ai kyrpang ha ngi ba ngin shakri ïaroh bad pyndon burom ïa u. Ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang na ka bynta ka jong ngi kiba ngeit, to ngin ïa pynleit ïa ki jingmut ki jong ngi ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 66 bad 67. Ki kyntien kiba ong kumne: Naduh kata, shibun na ki synran jong u ki la kylla dien noh bad kim ïaleit lem bad u. Ynda kumta, Jisu u la kylli ïa kita ki 12 ngut: Phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Ka bynta kaba nga kwah ba ngin ïa puson ka dei kito ki kyntien kiba ong: Phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Ha ka synagog ha Kapernaum, u Jisu u kren hapdeng uta u paidbah shaphang ka jinglong Blei ka jong u bad ba u long tang ma u ka lynti sha u Kpa. U da pynkynmaw ïa ki khun Israel kumno ba U Blei u la pynim ïa ki kpa jong ki ha ri khlaw da kaba u bsa da ka manna kaba hap na bneng. Bad kumno ba uta u kpu uba ki kpa tymmen jong ki ki la ïoh, u la long uba ïarap ban pynim ïa ka met ka jong ki ha kata ka jingïaid lynti ki jong ki ha ri khlaw. Hynrei um ai pat kata ka jingïada ïa ki na kata ka jingïap ka mynsiem. U Jisu u ïathuh ha ki, u ong ba u don u kpu uba wan hiar na bneng, ïa uba uno uno uban bam ïa u un ym ïap noh keiñ, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Jisu ruh u pynbna: Nga nga long uta u kpu ba la wan hiar na bneng. Ïoannis 6:41. Ki Jiw kiba don hangta, kiba ïa ap kmang ban woh nia bad khñium shaphang u Jisu, ki la ïa ong: Ym long une u Jisu, u khun u Joseph? Ïa u kpa jong u bad ïa ka kmie ka jong u ngi ithuh. Hato kumno te ba u ong, nga wan na bneng? Ïoannis 6:42. Haba u Jisu u kren shaphang kata ka jutang kaba thymmai, u ong kumne ha ka Gospel katkum u Ïoannis 6, lynnong dkhot 51 haduh 52: Shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh u Khun u briew bad phi dih ïa ka snam jong u, phim don ka jingim ha lade. Bad haba u ong kumta, kita ki Jiw kiba don ha kata ka jaka ki la ong: Kumno une u lah ban ai ha ngi ïa ka doh jong u ba ngin bam? Ïoannis 6:51 haduh 52. Ki synran ki jong u Jisu kiba don hapdeng uta u paidbah ki la ïa ong: Kane ka long ka ktien kaba eh than. Uei uba lah ban sngap ïa u? Ïoannis 6:60. Kumta, shibun na ki synran ki jong u ki la kylla dien noh bad kim ïaleit lem bad u. Ngi lah ban mutdur kumno ba kata ka sawdong sawkun kaba ki ïadon, ki synran ki ïadon, kumno ba ka la saiñdur ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong ki kat haduh ba kin kylla dien noh. Kane ka pynlong ïa u Jisu ba un kylli ïa kita ki 12 ngut: Phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Ngi im ha kane ka juk ha kaba ki jingtip kiba ngi ïoh lum na ki sawdong sawkun ki don ka bor ban ktah ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ba kynja mynsiem ka jong ngi. Ngi im ha ki por haba kiei kiei kiba na shabar ki hikai shibun ban pynkhih phaloh ïa ki jingmut jingpyrkhat ha ki jingïakynduh jong ngi kiba man la ka sngi. Shimet shimet ha la ka jong ka jong ka jingim ngi ïakynduh ïa kita. Don shibun ki jingkylli kiba kane ka pyrthei ka buh ha ngi kum kiba ngeit. Don kiba batai shaphang U Jisu kum uwei na ki lynti sha U Blei. Kum uwei na ki lynti sha U Blei. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh ba ka jingngeit Khristan kam ïapher na kiwei ki jait jingngeit. Don ruh kiba pyrshang ban pynartatien ïa ngi da kaba ong ba kane ka niam Khristan ka dei kata ka niam nongwei. Bad kumta ter ter. Kane ka sawdong sawkun ka don shibun kiei kiei kiban pynbakla lane kiban pyrkhat ïa ngi da kumwei pat ha kaba dei bad kata ka jingngeit ka jong ngi. Bad kumba long kito ki synran, U Jisu ruh u kylli ïa ngi ha kane ka por. Phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Haba U Jisu u kylli ïa kine ki 12 ngut, kaba sngewtynnat ka long ka jubab jong u Petros. Petros te u la ong, Ko Trai, dei hangno pat ba ngin ïa leit? Me me don ïa ka ktien ka jingim bymjukut. Bad ngi la ngeit bad tip skhem ba me me long uta u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Para bangeit, ki synran te ki la ïa jubab kumta. Kaei pat ka jubab ba ngin ai shimet shimet ne kum ki khun Khristan? U Blei un ïarap ïa ngi ba lyngba ine i symboh pyrkhat na ka ktien ka jong U Blei ba ngin buh ha lade ïa kata ka jingkylli. Kaei ka jingsngewthuh ka jong ngi shaphang une uba la wan ban aiti ïa la ka jong ka jingim bad ban mihpat ruh ban long ka jingkyrmen na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Bad ba hapdeng kita ki jingïakynduh jong ngi ha kata ka sawdong sawkun kaba ngi don, kaei ka jubab kaba ngi ngin ai na la ka dohnud ka jong ngi? U Blei un ïarap bor ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh kynkew Pa ba ïeit na ka bynta kane ka por kaba kyntang, ka por kaba kyrpang, bad ruh na ka bynta kane ka sngi kynkew Pa ïa kaba la thaw na ka bynta jong ngi. Bad hooid kane ka sngi kaba la buh khnang kynkew Trai ba ïeit ïa ngi kum kiba ngeit kynkew Pa ïa kaban shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me kynkew Pa. Trai ngi duwai kane ka por kynkew Trai, lyngba kane ka sngi kynkew Trai, ai ba ngin nang ban kiew sha ka ïing ka jong me kynkew Trai bad ban ainguh ïa me. Namar dei tang ka dohnud ka bad ka mynsiem kaba la ïoh mad ka dei kata ka dohnud kaban sngewnguh ïa me kynkew Trai. Trai ba ngi sngewnguh ïa me kynkew Pa, nga artatien kynkew Trai ba ïeit ba ki khyrdop jong ka bneng kan plie kynkew Trai, ba kan theh kynkew Trai ba ïeit ki jingkyrkhu kynkew Trai ba ïeit kiba dei biang ha ki mynsiem ki jong ngi kynkew Trai, kiba lah ban long ruh ka jingïarap kynkew Trai ha kane ka jingïaid lynti jong ngi kum ki pilgrim jong ka jingngeit. Trai tad haduh ba kata ka por kan wan ha kaba me kynkew Trai ba ïeit men kam kynti ïa ngi kynkew Trai sha kata ka burom ka jong me kynkew Pa. Sngew ïa ki jingduwai ki jingkyrpad ki jong ngi, na ba ngi nguh, na ba ngi pan, ba ngi kyrpad ha ka kyrteng Trai Nongpynim Jisu Khrist. Amen.